Karpoi tarik ukala lengkot arjar rupusan. Ketika tarik bat usnem baka jela Meghalaya. Kan rakhi ya jingdap san pulai snem. Haka jingyo ya jela ka bapura. Kumjuru akan iga tarik bat uni uju usnem. Ka channel ushlong mil ukarwo ka atiar. Akan mauru ya jing syakri ka jongka ka badap sau snem na kabanta. Ka jela bakari khasi jain tiahi porok kawai. Hakini ki sau snem ki belalait no nilayo pan ai ke jing syakri ke jongi kelem de syak liang ke bangi persang bakanum dan kanu no ke jing pentot yano riano henrei ya ka bangin pen i ke jing shisha hakimat paper klem taken tho yano henrei pat bandan kum kita ki kubor ki bandan ya ka jing yatei ka bang mar keliang padhaba hakani ka jing ya lenti ngi sotho ngi mat bun ki jing ye amar ki don ki ba sotho bakla ya ka kubor ka bang pinmi laradon kum kita na kaliang usulong mil ubo akhmat jongpi ba uklo ban penshai bar kumjur ban panmap tapi ki ba sngo bangila penmong ye pi Takum kani kesngi haka jingya lenti ke jongi ke bangi ong baka hok ke yeng nawanta panyada ya ke chat penriu kamtam kani ke chat penriu rit pat ke jongi chai sien ni ban bangin beteng pan chakri hok namta kari baka chat penriu lengba ki kubor ke bangi pathai chan ban la kesngi Akum tangin beteng ya keban pathai kini ki kubor haringkat ke nongrim ke baskem kata bandon ya ke jing shisha klem da syak liang yano kumta na kaliang ko office shlong mil ka ai kuble yapi ki patba ki bladan benta hagbai dei wan subscribe likes bakum jur ban page ki kubor ki jongi ya ka ba menta ni lakot hadu kumba saulak nyo puar hajar tam ki subscriber palangi shim haga jing dan jong ki nong page ya ka channel ki jong i jan man laga singi ngi kot ki lak ngut kumta ngim la klem da ong khuble shibo ni pi badi gitu ki basngo bangi nilalong ki nong penmong ni pi nadu ki riu shimet kinu ki seng kunhon seng balang ka sarkar jila bat kiwi pat ki kenhon ikwa ban pensngo shapiru bangim shimdan kanu no ka daw shimet bat no hende ka de ka kamram ka jongi kata ban kren bat ban pen i ya ki jing shisha sajisien ya ai kuble ikit bok kit riang ni pi ki pat ba nong sho shnong ba kumjuru ikit bok ya ka senshar khadar jong ka de ka jilla Nadu kinong yalam, hadu kinong kitkam, paper, bakin ai lang ya ka jing syakri, ban yeng ka hok, pat ban kren ya ka jing shisha. Kumta na kaliang usulong mil, chay sien uban ban ong, kuble shibon, ya ka jing kershan ki jong pi. Ai bu ni usnem, long usnem, uban don, hasenda bat ngi, da ka jing kerku jong ublay, utrai kan rat jong ngi. Bangin yo ya kamet kapakot kapakia kamai kaji kapabiang berkumjuru bangin syongsuk syongsanya po kani kari kapa kajongi kuble shibon ushilong mel ukurwa ka atiar wai kuble yapi